Kumno ban thoh ïa kane ka loan ledger. Te shuwa ban thoh ïa kane ka loan ledger, nyngkong, khyndiat ïa jingbatai ba ka loan ledger hi ka dei kawei ka jinghikai, no? Kham khyndiat hynrei lada u don na phi kiba sngap ha ka long ba suk. Te ha ka SSG hi bunsien ka long ai ram kumba ka siew ram ka dei kawei kaba kongsan eh kaba ngi ju hikai man la ka por. Te mynta, tharai nga ba bun na ki SSG la don na ki kiba la ïoh katto katne ki jingïarap na ka liang ka sorkar, no? Kaba ka sorkar ka theh ka ai khnang na bynta ba kin ïa pyntyllun ha kano kano ka kam kaba ki ïa mut ban trei ban ktah. Te ym ba kin shu ïa sam lane ba kin shu ïa shim kumto khlem don ka jingïa pyntyllun ïa kane ka fund, mo. Te na kata ka daw ka loan ledger ka long kaba donkam eh kumno ban track lane kumno ban buh jingthoh kyrtang ha kaba ïadei bad ka loan. Te mynta ngan shim nuksa kumno ba ngin pyndap ïa kane ka loan ledger, mo. Te kaba shim nuksa hangne ka long ba ngan hikai kumno ngin pyndap ïa kane ka heading, ïa ki jingdonkam kiba donkam ban pyndap hapoh ka loan ledger. Nangta bad ïa ka plan kumno ba ngi dei ban pynkhreh ïa ka plan shuwa ba in pyllait ïa ka ram. Te ka plan ka long kaba donkam ba ngin pyni sha kita ki dkhot member kiba donkam ban shim ïa ka ram. Te mynta ngan shim ba da kaba rit eh lehse kaba kham suk kaba long simple. Te ngan shim ba lehse i kong, mo, i kong. Hangne ngan ai kyrteng lehse i kong A. Te ine i kong A ka ram i shim u long ba total jong ka ram ka long ba 5000 tyngka. Mo. Te nangta, ka jingkular jong i ban siew, mo. Jingkular jong i ka long ba 5 bnai. Nangta ka dor sut ka long ba 1 tyngka na ka 100 shi bnai. Kane ka juh hi ka long ba 12%. Ka mut 12 tyngka shi snem, mo. 12%, kaba mut ba 12 tyngka na ka 100 shi SNAM. Kane dei ka dor jong ka sut. Tang ba bunsien ngin shim da kane ka rukom kaba ngin kham suk 1 tyngka na ka 100 shi bnai. To. Nangta, ka jingthmu jong ine i kong. To, hangne ngan shu shim nuksa kum kane ka ai bylla khuid bri. Lehse ka la dei ka por ba donkam ïa ka pisa ban ai nong kheit synsar, mo. Te i kong i mon se ban shim da ka ram 5000 tyngka tang na bynta ban ai nong. To, te mynta kane ka dei kaba i kong i kyrpad na ka SSG, mo, ba in pan ïa kane ka ram. Lane ka SSG ka kyrpad ïa ka VO, mo, ba kan ai ram te halor kine ki jingtim. Te mynta, shuwa ba ngin pyndap hapoh ka loan ledger, nyngkong eh ngi hap ban peit katkum kaei ka jingdonkam, mo, kaei ka jingdonkam kaba donkam hapoh ka loan ledger. Te ha ka loan ledger phin ïohi ba nyngkong eh ka donkam ka kyrteng jong i dkhot. Te hangne ngi pyndap da i kong, kong A, mo. Te nangta u kyrteng lok, mo, kyrteng lok, mo, jong i kong, kong A lehse. Te nangta ka jait ram. Te hangne ngin ïakynduh ba ka jait ram. Te kane ka jait ram pat hangne ka long ba hato kane ka ram 5000 tyngka, ka SSG ka pyllait na ka fund aïu, mo. Te ka fund kaba don ha SSG ka long ba saving, mo. SAVING, saving lane kynshew. Nangta kaba ar pat kane ka revolving fund, mo. RF lane revolving fund. Nangta kaba lai pat lehse ka dei ka bank loan. Ka mut ka ram kaba ïoh na bank. Nangta kaba saw pat ka lah ban dei ka CIFLOAN. Kane ngi ïoh napoh ka VO. Te kine ki jait fund ki dei lehse lah ban don kiwei kiwei pat ki jait fund, mo, kiwei kiwei. Tang ba ngi hap ban ai ka kyrteng. Te mynta shu buh lada kane ka ram 5000 ngi ai na u saving, ka mut hangne ngin thoh thikna da u saving lane u kynshew, mo. Lada dei ka ram kaba ngi ai na ka revolving fund, ka mut ngi hap ban thoh hangne RF. Lada dei ka ram kaba ngi ïoh na ka bank, mo, ka mut ngi hap ban thoh bank loan. Lada dei ka ram kaba ngi ïoh na ka CIF loan, VO loan, ka mut ngi hap ban thoh CIF, mo. Lada ka dei pat ka ram kaba ngi ïoh na kawei kawei pat ki jait fund, mo, ka mut ngi hap ban ai ka kyrteng jong kita ki jait fund. Te mynta lehse kane ka 5000 ngan kheiñ ba ka dei ka RF, mo. Namar ki group ki ïoh ïa ka 15,000. Te lehse 5000 i kong ine i donkam, mo, kyrkieh. Te hangne ngan thoh ba ïa kane ka ram 5000 ngi ai na ka RF, lane revolving fund. Mo. Te kane ka tarik kaba i kong i shim, i kong i shim 1 tarik u bnai Jan, lane u bnai ba nyngkong, 2020. Mo. Te nangta baroh kata ka ram kaba i shim hangne ngi hap ban pyndap beit ba 5000 tyngka. Ka dor jong ka sut pat hangne ngi lah ban thoh 12% lane 1 tyngka na ka 100 shi bnai. Ta. Kane ka installment time pat ka mut i kong i ïakut katno? Kong i ïakut 5 bnai. Te hangne ka pyni ba 5 bnai. Ha kane ka installment number shuh, katba lah ngin hap ban shim lehse san sien mo, san sien siew. Te ka hangne pat ka installment amount ka long ba lada ine i kong ka jingkular jong i ka long 5 bnai, kaba mut ba shisien shi bnai kan long san sien mo. San sien ngin divide noh ïa kane ka baroh ka ram kaba i shim, kata ka long ba 1000 tyngka. Ka mut ka rukom siew installment, ka jingsiew lyngkhot jong i man la u bnai kan long ba 1000 tyngka. Te hangne pat ka ram na ka bynta, ka mut hangne ka jingthmu ban het sensa lane pynkhuid bri. Te nangta pat hangne ka ram. Hangne ka ram tylli ha ka jingshisha kaba ha ngin thoh ba ka ram number. No, ka ram number. Te ine i kong i dei ka ram number katno ma. Te ka ram number hangne lehse ine i kong i dei ba la shim kham slem lehse i ma la bun kiba shim la, lehse la dep pyllait hynriew tylli ka ram shakhmat. Te ine i kong i dang shim mynta ka mut i ïoh ïa ka ram number hynñiew. Hynriew tylli la dep pyllait shakhmat, mynta i kong i la ïoh ha ka ram number hynñiew. Te nangta ka jingsoi jong i dkhot. Kane ka jingsoi ngin ap ba ngi hap ban ap shuwa. Nai pat ban soi ma namar ba ine i kong in hap ban sign hadien ba la dep pynkhreh ïa ka plan. Te ka rukom siew lane ka repayment schedule. Repayment schedule ka mut ka rukom pynkhreh ma kaba ngi pynkhreh ba in siew man la u bnai. Mo. Te mynta hangne ngin peit ba ka installment amount ka long san sien, te hangne ha installment number noh. Ka mut ngin hap ban thoh wei, ar, lai, saw, san. Ka mut san sien. Te ha kaba ïadei bad ka tarik pat. Ha kaba ïadei bad ka tarik kynmaw ba ine i kong i shim 1 tarik u bnai ba nyngkong. Hadien shi bnai kan dei 1 tarik u Feb. Mo, te kata kaba hadien shi bnai ka mut ngin hap ban shim hangne. Te hangne 1 tarik u Jan 2020. Te hadien shi bnai ba i dei ban wan siew ka long 1 tarik u Feb 2020. Ka mut shi bnai thik. Te nangta ter ter ha kane kaba installment number ar ka la dei u 1 tarik u March 2020. Hadien shi bnai biang kan long ba 1 tarik u April 2020. Hadien shi bnai biang kan long 1 tarik u May 2020. Hadien shi bnai biang kan long 1 tarik u June 2020. Te nangta pat ka trai, trai hangne ka long ba ka jingsiew lyngkhot mo, ka dei kane ka installment amount. Ka mut man u bnai ka jingsiew jong i kan long 1000. Te hangne ngin thoh 1000, hangne ngin thoh 1000, hangne ngin thoh 1000, hangne ruh 1000, hangne ruh 1000. Te lada ine i kong i siew man kane ka tarik dei 1000, 1000, 1000, 1000, baroh hi kan long 5000. Tharai baroh kane phi la ïa shai. Te mynta ngin peit ha kaba ïadei bad ka kolom jong ka sut. No? Ha kane ka kolom jong ka sut. Kumno ngin kheiñ ïa ka sut. Ha ka sut pat, ha ka sut pat ngi hap ban pynkhreh ha kane ka rukom. Ba ngin ym dei ban kheiñ ïa ka sut na kane ka trai kaba i kong in siew 1000 mo. Ngim dei ban kheiñ ïa kane. Ngin hap ban kheiñ sut ïa kata ka trai kaba i la shim. Mo baroh ka trai kaba i shim. Ka baroh ka trai kaba i shim ka dei kane. Te ka mut, ngin hap ban kheiñ sut ïa kane ka 5000. Te ngin hap ban thoh hangne 5000. Te nangta ka dor jong ka sut pat, kane hangne, phin ïohi. Ka dor jong ka sut. 1 tyngka na ka 100 shi bnai. Ngin shim ïa kane mo. Te into 1 tyngka na ka 100, into biang i shi bnai. Te kane ka rukom kheiñ sut lada ngi pom na u not, hangne kan long ba 50 into wei into wei ka long hi 50. Kane ka dei ka trai. Te hangne ka long ba 50 tyngka ka sut. Ngin hap ban kheiñ na kata ka trai kaba i shim. Ma, ym dei na kane kaba i siew. Te nangta pat, ha u bnai ba lai pat, ka sut kan long katno tyngka. Ngim tip, te hynrei mynta ngin kheiñ. Te ha kane ngi ju tip ba ka sut kan nang hiar, lada ngi siew man la u bnai ka sut kan nang hiar. Te ka hiar kan long ba ha kano ka rukom, mynta nga pyni ïa phi ka long ba 5000 i shim dei ha u Jan dei. Te shu buh mynta ha u Feb. Kane ka 1000, ha u Feb kane ka 1000 i siew. Te mynta hangne 1000 dei. Te lada minus noh ïa katei kan long 4000. Te ka mut mynta ka trai kaba sah kan long 4000 ha u bnai March. Te mynta ngin kheiñ sut hangne da kaba shim da ka balance jong u bnai March. Mynta u bnai ba nyngkong 5000, ha u bnai ba ar shim noh 1000, ha u bnai ba lai ngi dei ban kheiñ sut noh 4000. Te into biang da kajuh ka formula ka sut, mo, formula jong ka sut. Hangne ruh kan long ba ngin shim ba 40. Hadien nangta pat kane ka 1000, mo, ka jong u March kan rung noh hangne. Ma, kane ka 1000 minus noh na katei kan sah long 3000. Te mynta ngin kheiñ ïa ka suk hangne, kane ka trai kaba sah. Ngin ym kheiñ shuh ïa katei ka 4000, ngin ym kheiñ shuh ïa ka 5000, ngin kheiñ ïa kane ka 3000. Te mynta into 1 tyngka na ka 100 into 1 BNI, te kan long 30 tyngka. Nga tip lypa 30 tyngka, ma? Hangne kan long 30 tyngka. Te nangta ha u May. Te hangne ka dei jong u April. Une u April 1000 ngin rah na hangne. Ito dei jong April, te hangne sah 2000. Te into biang 1 tyngka na ka 100 into 1 BNI kan long 20 tyngka. Hangne 20 tyngka. Te mynta kane ka 1000 jong u May, MAY, rah hangne 1000. Te hangne kan long beit sa 1000. Te into biang 1 tyngka na ka 100 into 1 BNI kan long 10 tyngka. Te hangne jong u JUNE, te hangne rah 10 tyngka. Te kane ka 1000 ma ngin rah hangne ka long beit not, ym don ei ei shuh. Te mynta hangne ngin kheiñ ba 1000 plus 50 ka long 1050, 1000 plus 40 ka long 1040, 1000 plus 30 ka long 1030, 1000 plus 20 ka long 1020, 1000 plus 10 ka long 1010. Te kane ka dei ka plan kaba ngi hap ban pynkhreh. Mynta lada ngi kheiñ ïa ka suk hangne ka long 90, 120, 140, 150, 150 baroh ka suk ma. Te nangta hangne ka long ba 5150. Te kane 5 bnai ka long ka sut ba 150 tyngka. 5 bnai ka sut kan long 150 tyngka, nangta ka trai kan long 5000. Te hangne pynïoh ba ine lada ine i kong i Tista ban siew man la u bnai. Ka dor sut ka ïohi ba nyngkong 50, nangta 40, 30, 20, ter ter baroh long 150. Te kane lada ine i kong kum kane kein, kane ka dei kata ka plan kaba ngi hap ban pyni ïa ine i kong A ma. Shuwa ba in shim ïa ngan peit kong, kane ka ram kaba lada phi shim ma, lada phi lah ban siew Tista em. Naduh u Feb, u March, April, May haduh u June ma. Lada phi siew shi 1000, 1000 tyngka bad kumne ka sut dei. Ter ter lada phi siew ma. Te ka mut baroh kane ka benefit lane ka jingïoh jingmyntoi ïa phi ka long ba ka sut ka rit. Te mynta lada phi siew shi synsiew, ngi hap ban pyni lang ma. Ngi hap ban pyni lang ba lada i siew shi synsiew 5000 tyngka, lada i siew shi synsiew ma, ka dor sut ka long 1 tyngka na ka 100. Hynrei i siew hadien 5 BNI. Ma, hadien 5 bnai, i siew hadien 5 bnai. Kane pat hangne ngi shim ba shisien shi bnai i siew. Hangne ka long hadien 5 bnai i siew. Te hangne la pom une une 50, la long ka 250 tyngka. Ka dor sut hadien 5 bnai. Te hangne pynshim ba kane ka dor sut hangne ka long 150. Bad kane ka dor sut hangne ka long ba 250. Kane kaba siew Tista man la u bnai, kane kaba siew shi synsiew, mut hadien 5 bnai katkum ka por ïakun. Lada im lah lei ban siew hapoh ka 5 bnai, lada ka palat kan nang kham kiew shuh na kane ka 250. Te mynta ka jingïapher hapdeng kine kan long ba 100 tyngka. Te mynta kane ka dei ka trai kaba tang 5000 tyngka, lada dei lei da ka 50,000, lada dei lei da ka 10,000, 20,000 ter ter ma, ka sut kan long ba shibun kan ngin duh nang lada ngi siew shi synsiew. Shi, S E N, syn, S E A W, kane siew man la u bnai, man la u bnai. Ta, kane ka dei ka plan kaba ngi hap ban pyni ha kita ki dkhot kiba shim ïa ka ram. Te nangta, ynda ki la sngewthuh ïa kane, da ine i kong i la dep shai ïa kane kaba ngi la dep thoh ka plan, te nangta ngin hap ban phah sign ïa i hangne. Ngin hap ban phah sign hangne ma. Te ynda i la dep sign ka ngin ai tang ka pisa, kaba donkam ban leh kan long ba kane ka jingthoh ka la neh, te ngin sa ap ba haduh ban poi sa u bnai Feb ba ine i kong in sa wan siew. Te mynta ngin pynkut noh shuwa, te ngin ïa peit pat hadien shi bnai, kata kan long ba 1 tarik u Feb 2020, ka rukom siew jong i kong. Khublei. Mynta kaba ïadei bad kane ka loan ledger, la dei ka por ban siew ram. I kong in hap ban siew ïa ka installment jong i kaba 1000 tyngka ryngkat bad ka sut kaba 50 tyngka mo. Te kum ki nongthoh kot, shuwa ban shim ïa kane ka ram, kin hap ban peit ha kane ka column mo. Hangne lah ban ïohi lai tylli ki column. Ka ram ba dei ban siew bad kaba dang sahteng. Kane ka hap ha kawei ka column, hapoh kane ka column ka don lai tylli kine ki column. Ine i kong i dei ban siew 1000 tyngka mynta ka sngi bad 50 tyngka ka sut. Baroh ka long 1050 tyngka. Te ha ka meeting shisha pat, ha ka meeting shisha kaba long ha kata ka sngi hi ka 1 tarik u Feb 2020. Ine i kong CORAM. Te i ai beit ïa ka pisa kaba long 1050 tyngka. I shu tip ba ka ram ka dei ban siew 1000 tyngka, nangta i ai beit 1050 tyngka. Te kane ka ram kaba dei ban siew, kane ka kolom jong ka ram kaba dei ban siew, hangne ka ngi hap ban pyndap ïa kata ka pisa kaba ki dkhot ki ai. Te baroh kata ka pisa kaba i ai ka long 1050 tyngka. Ka tarik ka dei 1 tarik Feb 2020. Te kum ki nongthoh kot ma, haba phi ïohi ba hangne ka don ka sut, barabor ngi hap ban shim noh nyngkong eh da ka sut 50 tyngka, ka mut 50 tyngka, nangta kata kaba tam ka long ka trai beit 1000 tyngka. Te nangta hangne pat kaba dang sahteng. Te hangne ka long ba ka ram kaba dei ban siew ka long 1000, i wan siew noh 1000. Ka mut ba hangne kaba dang sahteng ka mut ym don shuh. Te nangta pat ha kaba dei ka sut ruh, hangne ka dei ban siew 50, hangne i wan siew khnang 50. Te ka mut ba 50, 50 ngi shim noh ka long 0. Te baroh hangne ka 0. Te nangta pat kane hangne baroh kaba sah. Kane ka mut ka trai ma, ka pisa trai kaba baroh kaba sah. Ka mut ka dei naduh kane ka 5000. Mynnyngkong i shim 5000. Hadien nangta i wan siew noh kane 1000, i wan siew shisha noh 1000. Ngi minus noh 5000, ngi minus noh na kane ka 1000. Ka sah noh sa 4000. Te kato ka dei ka rukom thoh ïa ka ram kaba biang. Te mynta ngin sa ap ban poi ïa ka siew ram kaba dei ha u bnai jong u March. Kum ki nongthoh kot ruh ngi hap ban check ma ba hangne ka ram kaba dei ban siew bad kaba dang sah, no? Kaba dei ban siew ka dei 1000, kaba dang sahteng ka long 0. Te 1000 bad 0 ka long 1000. Te nangta ka sut pat ngi hap ban peit nangne katno ka dor ka sut. Hangne ngi ïohi ba 4000 tyngka, lada ngi into 1 tyngka na ka 100 into shi bnai, ka sut kan long 40. Kaba mut ba kane ka sut ha kane ka plan ka dang long kaba treikam. Te hangne ka long 40 tyngka, 1000 plus 40 ka long 1040. Te ha kane ka sngi i kong A i siew ram 1040 tyngka. Te ha ka 1 tarik pat u March, mynta ha ka sngi, ine i kong i wan ai beit ïa ka pisa kaba 1040 tyngka. Te ha kane ka 1040 tyngka, 40 kan dei ka sut, nangta kaba tam kan dei ka trai. Te hangne kaba dang sahteng pat ka long ba 1000 i dei ban siew, bad i wan siew shisha ruh 1000, ba mut ba ym don sahteng shuh. Te na 40 tyngka ka sut ba dei ban siew, bad i siew shisha 40 tyngka, bad kaba sahteng ym don shuh. Te baroh hangne ka long 0. Te nangta pat na ka 4000, ka trai kaba dang sah ma, kaba dang sah, baroh kata ka trai kaba dang sah, sah 4000. Te hynrei i wan siew shisha 1000 tyngka, kaba mut ka sah hangne 3000 tyngka. Te kato dei ka rukom kaba biang. Te mynta phin lap hangne ba i kong i la dep ban siew 2000 tyngka ka trai, nangta ka balance kaba sah long ka 3000. Te mynta ngin ap sa ha uwei pat u bnai. Te mynta ka dei ka 1 tarik jong u April 2020. Te ha kane ka sngi, ka ram kaba dei ban siew bad kaba sahteng. Kaba dei ban siew ka long 1000. Kaba sahteng pat ka mut 0, ma. Te ka long 1000 hi. Ka sut pat ngi hap ban peit na kane ka trai kaba sah. Te 3000 into 1 tyngka na ka 100, shi bnai bnai ma, ïa pom ine tu not. Ka sut kan long 30 tyngka, kaba mut ba ka dang neh kajuh ma ka sut 30, kaba mut ba kane ka sut kaba don katkum ka plan ka mut ka dang treikam hangne ma, namar ba phin shem hangne ba i kong i siew thik katkum ka plan. Te nangta na 1030 tyngka ma baroh ka trai bad ka sut. Te ha kane ka 1 tarik u April, i kong i wan ai ïa ka pisa kaba 1030 tyngka. Te i ai ïa kata ka pisa kaba 1030 tyngka. Te ngin check hangne ba 30 tyngka ka la dei ka sut. Nangta kata kaba tam na kane ka 1030 kan dei ka trai. Te mynta ngin check kaba dang sahteng, ma. Ka ram kaba dei i ban siew, bad ba kaba siew shisha i, 1000 ka mut ym don shuh. Te nangta ka sut kaba dei ban siew ka mut hangne ruh ym don shuh. Kane ka 3000 dei kaba sah. I wan siew 1000 biang. Ka mut ba sah hangne ka long tang 2000 tyngka. Te nangta Baroh i kong i la dep siew 3000, mo, i la dep siew 3000 tyngka, bad kaba sah na ka 5000 ka sah tang 2000 tyngka. Te mynta ngin peit biang sa ha uwei pat u bnai uba in sa siew ram. Mynta ka 1 tarik jong u May, 2020. Ka ram ha kane ka sngi i kong i dei ban siew 1000 tyngka, nangta ka sut kan dei 2000 ka trai kaba sah into 1 tyngka na ka 100 into shi bnai, pom ïa une, une u zero, kan long 20 tyngka. Te ka mut ka sut kan long 20 tyngka. Te nangta 1020 tyngka ka long baroh. Te ha ka 1 tarik u May 2020, te i kong i ai beit ha ka 1020 tyngka. Te 20 kane ka sut, nangta 1000 kane ka trai. Te hangne, kaba dang sah teng, mo, ym don ba sah teng, namar ba 1000 ba dei ban siew, i siew sha 1000. Nangta ka sut kaba dei ban siew 20, i siew 20, ka long zero. Te nangta ka trai kaba sah, na ka 2000 kaba sah, i la wan siew 1000, nangta hangne ka sah noh 1000. Hangne phin ïohi ba i kong ka dep siew 1000 2 3 4, 4000, kaba sah kan sah noh tang 1000. Te nangta ngin sa peit ha uwei pat u bnai ba i dei ban siew ram. Mynta ha ka 1 tarik jong u June 2020, ka ram kaba ine i kong i dei ban siew ka dei 1000 tyngka bad 10 tyngka ka sut. Kumno ngin tip ba 10 tyngka? Kumno ngi hap ban shim noh u 1000 into i 1 tyngka na ka 100 into shi bnai, ba pom ïa une kan long ba 10 tyngka. Te hangne ka long 10 tyngka, te baroh lang kan long 1010 tyngka. Te ha kane ka 1 tarik u June, i kong, kong A, i ai beit ha ka 1010 tyngka ïa kane ka pisa. Ha ka 1 tarik u June, nangta i ai beit 1010 tyngka. Te ka hangne kum ki nongthoh kot kin tip beit ba nyngkong eh ngi hap ban shim noh beit tang ïa ka sut. Te 10 tyngka ka la dei lypa ka sut, nangta 1000 kan dei ka trai. Te hangne kaba sah teng ka long ba ym don shuh, ym don shuh, mo, namar ba i la siew 1000 ba dei ban siew, bad i siew sha 1000, ka long kaba sah sah noh. Te 10 tyngka ka sut ba dei ban siew, bad kaba wan siew shisha, mo, ka sah sah noh. Hangne ka trai bad 1000 na ka trai, kaba sah i wan siew na 1000. Te ka mut ba hangne ka long dot noh. Te mynta hangne baroh ka trai kaba i la wan siew shisha, 1000 2 3 4 5, ka mut 5000. Nangta hangne, 150. Te 5150. Kane ka dei ka baroh ka total kaba i kong siew ram. Te hadien ba i kong A i la dep ban siew lut ïa ka ram, te barabor ngi ju thoh noh ïa kane ha CLOSED. Ka mut close, ka mut ba i kong i la dep siew lut. Te phin i hangne ba baroh kane ka plan dei. Nyngkong eh haba ngi pynkhreh ïa kane ka plan, ngi pyni shai sha i kong A ba lada i lah ban siew tista ïa kane man la u bnai ryngkat bad ka sut, mo. Te ka sut kan long 150 tyngka. Te mynta ngin shem, lada ngi peit ha kane ka bynta, kane ka dei ka plan. Kane hangne ka bynta ka dei kaba ngi khmih lynti ba in siew. Kane ka bynta hangne pat ka dei ka jaka kaba i siew shisha. Bad hangne la kdew lang ïa ka tarik, ïa ka trai kaba i siew shisha, ïa ka sut kaba i dei ban siew baroh lang. Te hangne pat ka long ba tang kano kano kaba sah teng. Shuwa mynta hangne ngi khmih lynti ba ngin siew 1000, hynrei hangne i siew noh 500. Ka mut na kane ka 1000 te i siew tang 500, te kaba mut ba hangne sah noh tang 500. Te kane ka dei kata ka ïing kaba, kane ka column kaba lada don kano kano ka jingbym siew katkum ka plan, katkum ka jingkhmih lynti, ka mut hangne kan sah noh kum kaba tam. Te katba kane pat hangne ka trai, baroh kaba sah ma, kane pat kan shong beit katkum ka principal kaba i shim ma, lane ka ram kaba i shim. Te hangne san na ka 5000, hadien i wan siew shisha 1000 kaba sah noh long 4000. Te na kane ka 4000, hadien u bnai uba ar ynda i la wan siew 1000, te kaba sah noh sa 3000. Na ka 3000 pat, hadien ba i la wan siew 1000 ka sah noh 2000. Na ka 2000 hadien ba i wan siew 1000 ka sah 1000. Na ka 1000 ba i wan siew 1000 biang ka sah beit sa noh. Te kane ka dei kata ka rukom siew ram. Kan long kaba suk lada kine ki dkhot SSG lane ine i kong i bud thik katkum ka plan. Hynrei lada im lah ban bud thik, lehse kum hangne ma, lada i kong im lah ban siew 1000, siew 500, ka mut kane ka plan kan ym treikam. Ngan sa ai shuh shuh kine ki jingthoh ïa ka loan ledger lada kim siew tista katkum kane ka plan. Hangta phin shem ba ka sut kan heh khyndiat lane kan don da kawei pat ka rukom thoh kaba kham bniah. Te kane ka dei kata kaba suk lane kata ka basic mo, kumno ba ngin thoh ïa ka loan ledger. Kyrmen ba phin lah, ba phin pyrshang da lade ruh, ba phin sngewthuh ïa kane. Khublei.